Namar ka jingwan poi beit jong ki sim kbeit sha ka shnong Tyrso ha Ri Bhoi District man la ka snem, kaba long ka jaka kaba kine ki sim ki ju wan poi bha man la u snem. Ki nongshong shnong ruh ki pynlong da ka festival ban pdiang sngewbha ïa kitei ki sim ha ki shnong jong ki. Da kaba buh ruh da ka jingmaham ba ym dei ban siat lane ban pynïap ïa ki, hynrei namar ba ki dei kiba pynmih ïa ka nam ka kyrteng jong ka dong bad ka thaiñ, kumta dei ban sumar ïa ki. Ka kynhun Tyrso Valley Wildlife Protection Society kaba dei ka kynhun ki rangbah katei ka thaiñ, ha ka jingpynlong ïa ka festival kaba la tip kum ka Amur Falcon Festival, ka la pynhap pyrda noh ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, kata ha ka 19 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha ka phuh ka phing bad ka rwai ka siaw bad kumjuh ka shad ka masti. La pynwai ïa kane ka jinglehkmen ha ka jingwan sakhi jong u Dr. Jemino Mawthoh, uba dei u General Secretary ka seng UDP, nangta u Bah Bayahunlang Makdoh, i Dr. Saralin Dorphang, u Bah Rojen Sten, uba dei u Sordar jong ka Tyrso Pyllun, u Samla Bajop Maring, uba dei u Education Secretary ka seng KSU na Ri Bhoi District, u Bah Alfonso Kharsyntiew, uba dei u Secretary ka HFU, ka Samla Saralin Ronghang, kaba dei ka samla ïalehkai karate kaba la ïoh ïa ka takma ksiar ha ka jingïalehkai jong ka North East Olympic Game, ki longkmie ki longkpa bad ki khun samla. Te shisyndon ngi aiti ki referee, linesman mo, ba phin shim ïa ka kam ka jong phi. Kam kulai, khnang ba kan ktah ïa ka por mo. Sngewbha ai biang ka jingsakhi kaba jam sa shisien. Sngewbha ai biang ka sa shisien. Sngewbha ai ka jingsakhi kaba jam, namar ine i Hebron. Kine ki Amur Falcon ki wan naduh 15 tarik October, bnai Risaw, man la u snem bad kim ju miss. Bad kin sah hangne hapoh ka jaka jong ngi ka them Tyrso, Umru, 30 sngi tam ei, lane shi bnai thik. Bad mynta kine ki Amur Falcon ki la leit phai noh. Kumba saw tylli ki group ki la leit phai noh, bad nga tharai tang kawei ka group ka dang sah mynta. Bad ki leit phai noh, ïa kine ki sim ki leit phai noh sha Siberia. Bad ka jingwan jong kine ki sim ha shane ka jaka jong ngi, ha por ba ki wan ki long, kim da sngaid, ki rkhoh bha. Bad hadien ba ki wan hangne, ki sah hangne, ki la sngaid. Bad ka jingbam ba kine ki sim ki bam da u kber, bad kumjuh ruh ki rap ïa u nongrep jong ka thaiñ ka jong ngi, ba ki bam ïa ki ksiang kiba bam ïa u marep jong ngi. Bad ki marep jong ngi hangne ki long kiba bha. Nga ong mut ong ïa phi, lada ka sorkar kam lah ban ïarap ïa ki nongrep, hynrei kine ki sim ngi sngewnguh ba ki la ïarap ïa ki nongrep. Ka jingwan jong kine ki sim nga ong ba ka don ka jingduhnong, ka jingduhnong kam don. Hynrei tang ka ïohnong suda. Balei ka long kumta? Namar ba ha ki snem kiba la dep ba kane ka jaka jong ngi ngim ïoh surok ei, bad ngim ïoh development ei. Mynta lyngba ka jingwan jong kine ki sim na liang jong ka sorkar, naduh ka por jong u Dr. Mukul ha kato ka por, u la ïarap ïa ngi khamtam ïa kane ka surok, la seng rong, bad ka EFC center u la ai hangtei, bad na liang ka guest house ruh u la ai. Bad ka ïohnong kaba khraw. Bad lyngba kane ka ïohnong ki paidbah jong kane ka thaiñ kim nym pynïap shuh ïa kine ki sim bad ki la ïadei paralok. Namar ba shisien shisnem ki wan kine ki sim, ki wanrah ruh ïa ki tourist ban peit kai sha ki jaka ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ki ïarap ruh ïa ki nongrep. Na liang jong ka Tyrso Valley naduh ki snem 2015 ngi la ai ki bynta bapher bapher. Bad nyngkong eh ngi ai ki bynta program sha ki skul bapher bapher jong kane ka thaiñ ban ïathuh ïa ki student ba kim dei ban siat ïa kine ki sim. Bad kaei kaba jia mynta ka ïoh nong ka long ba ki khynnah skul ha man ki skul kim don shuh, kim rah shuh tarjri. Bad nalor kita ki seng samla club bapher bapher jong man ki shnong kim donkam shuh ïa ki tarjri ban siat ïa kine ki sim. Bad mynta kata ka jingïoh nong jong kine ki sim, lyngba ka jingwan ki sim ka wan ka men kein. Ha u 2015 ki don ki jingleh pyrshah. Namar ba ki briew ki ong ba kine ki sim ki dei ki mana ba U Blei u ai ïa ki ban bam doh. Te hadien ba ka na liang ka Tyrso Valley ngi pynlong ki program bapher bapher, awareness program. Kumba 10 tylli ki awareness program ngi pynlong ha ki snem sha man ki shnong jong kane ka thaiñ. Bad hadien ba na liang ka sorkar ka shim khia ha ka por u Chief Minister Doctor Mongkul, ngi la ïoh ka surok bad haduh mynta pat ki paidbah kim nym leh pyrshah shuh. Ki la trei lang. Bad lada don mano mano ba leh shitom, ba kem jot ki sim ki rung, ki paidbah hi ki la kem. Ngim nym buh volunteer ei. Kata ka dei ka jingtrei lang jong paidbah. Ban sakhi, ban ïadon ryngkat ha kane ka Amur Falcon Festival. Nga sngew ban ong kumne ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Tyrso bad jong kane ka thaiñ hi baroh kawei. Nga sngew ban ong ba U Blei u la kyrkhu ïa phi shikatdei eh. Haba nga wan sha kane ka jaka, haba nga peit ïa ka jingdon jong ki jingthung ki jingtep, nga peit ïa ka jingdon jong ki dieng ki siej, ka jingrben jong ki khlaw, nga sngew ba dei ban ai ïa ka jingïaroh kaba nyngkong tam eh ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Tyrso bad kine ki shnong kiba don marjan. Namar lada ym dei ma phi kiba sumar ïa kane ka sawdong ka sawkun, nga tharai kine ki sim kiba wan naduh nangtei na Siberia, kiba wan naduh nangtei na North China, nga tharai kin ym poi sha kane ka jaka ka jong phi. Kin ym wan ban shongthait, ban bam ïa kita ki jingbam na kane ka jaka ka jong phi. Te nga sngew ba dei ban ai khublei kyrpang ïa phi ki nongshong shnong ba phi la sumar sukher ïa kane ka shnong ka jong phi, ïa ka jaka ka jong phi, ïa kane ka thaiñ hi baroh kawei. Lada ym dei ha kata ka rukom, nga tharai kine ki sim kiba wan na ki phew hajar kilometer, na sha kiwei pat ki jaka, na sha kiwei pat ki ri, kin ym jied kyrpang ïa kane ka shnong ka jong phi.